Nakajing pau perthai ha kilat pathai khobor ye kajing shak takti ki thele kai cricket but sha le klemakor ha ki bor badai pet ye ki ka nyotrep youth council HYC sport cell mintakasngi kala pentep bala pha da kajing tho ki artli ki bor ban shim khia halor kate kajing ja sha jrong kti but le klemakor ki thele kai ki bakat kum ka an Habakren shikila pathai khubor hakajan mi jong ka arpun riu terik ujemang arajar arpun riu u president rangba jong ka seng u roy kupar sindrem uloong ban nakaliang ka sport cell jong ka seng kala dep ban pha da ka shithi sha ka DJP jong ka jela ka madam ai nongrang bandawa ban pelong ka jing to kit mardor ban register case persya ek peron kti halor kini ka benta Bat ru ban penti kena bandon ka jingya dai kini ki thele kai kena bekinum sya berngem ne sya penting kini ki breu Nalor kata ka single pha ru ka shithi shiki bor bakli do jong ka cricket kata shaka board of control for cricket India ban pentip alor ka jingja bat ban penlong ke independence inquiry halor ka ni ka jingja Nakaliang jong kasing lembaga sport cell menda kasngi ka arpun riutrik jong mana jemang kila pha ya ka ki atli ki shithi ki atli ki bor ki habaide be jingja jong baide be jingja ba ki theyele kai cricket jong ka jala meghalaya ki kumbala paul ba ki kubor ba kila sha le klemakor sha khta ba kumta terter ya ka bakila ay ka jing ujor hakibor ki badai pet but kumju ru ya ka ba nakaliang jong ka Meghalaya State Women Commission kala sim kam lor kani ka jingja nakaliang jong ka seng lembak sport cell menta ka singi kila pha ya ka jing tho sha DGP Director General of Police jong ka jela ka jongi ban penpa bahwa wala kani ka kam kala don ha po hakamit jong ka Meghalaya State Women Commission nringim la ban len pat habang iyo ilong bagi khubor ba kajingja kalong ke kabalong bean but day namar ba kidon kajingja bean ya ke bala ru ban pengat kat kum ki kendon jong ka an ki ba fer but kumju ru ban kadon ru kajing kendo ba kadon kajing persyang ban tep miawi kini kajingja namari kani ka kat kum lom ga ki khubor ko bangi yo kolong bai kini ki jingja kini ki thele ka jong ka jala ki la de ban ay ka official complaint na du kalai 3 December jong news nam bala dem mentala jan riu bana kani ki jingja kam sim na pau perthe ti imat ka don ke salendet ya ka ba na kaliang ki bor pania kam tam ya ki he jong ka Meghalaya Cricket Association kila persyang ban tep miaw yang ki jingja bat ban bu syarut klam da pan pa la ne klam da wat ki jing sisha namar kumboong hi ka sexual harassment ko bingi ong ka offense la ne ka kambean ka ba la ban pensitom ha ka ba ki lembak an la ban pensitom ti nakaliang jong ka seng ila tho ya ka lembak ka sport cell la da ban tho ka sithi sa ka DGP da ka ba bu ka jing dawa khma jong ka DGP ba ki police ru nakaliang jong ka police department ki da ban sim kam halor ka ni ka jingja namar kumba ka long hi ka de ka serious offense ka mi ong ka sexual harassment kumju ru ka conspiracy na ka bantap miaw ka ni ka jingja ti ka seng kala bu ka jing dawa khma jong DGP ba ka police department ka de ban register case persya ya ki beri ki bedan benta ka ni ka kambean but nakaliang jong police department ka de ban penti kenaru ba kandon kata ka independent investigation yang kani ka jingja khnang banlam ba manu la kita ki beri ba syak keno kidon benta kani kambean ni kumdon balada don lada kidon benta kani kambean dai ban pensitom ki kat kum ki kenon jokaan beraka ju popon kaliang jong ka seng labu ro ka jing dawa khmat jong ka police department ba kidi ban ai ka jingya da yakini ki thayale kai jong ka jela khnang ba kinom syak berngem khnang ba kinom syak penting haki beri ki bedon hakabor kenang ba on lap ya kajing sisa halor kini kijing keno but nakaliang jong kaseng ila tho ru ya ka sithi ya ka complain sha u honorary secretary jong ka board of control for cricket in India la ne ka BCCI ban pentep ya kani kajing ja ka belaja hapo ka Meghalaya Cricket Association namar ko mengitip hi ka Meghalaya Cricket Association ka associate member jong ka BCCI ka ba ka BCCI kalong kham hajrong bat ka bapet ya kini ki tanak trikam ha ki jela ki ba fair ki bapet ya ka jingila kai cricket
tina kaliang jong ka seng ha kani jing tho ya ka bala tho ha honorary secretary jong ka BCCI ngila ban pau ya ka jing sokhia halor kini jing jab kumju ru ban dawa ahmad jong ka BCCI ba ka dei ban pelong ya ka independent inquiry na kaliang jong ka BCCI ru halor kini jing ja ban penting kena ba kita ki beriau ki ba don bentar ni kam tam kita ki official jong ka MCA la kalong ki president ki vice president ki secretary bukum ta ter ki manager ki coach ya kebakum kita beriu day banbu hak suspension pending inquiry nang ba kata ka inquiry ke ba let's say ke BCCI kan penlong lane kan pha ban penlong kan long ke bekhui ke besuba ka banom sha interfere kini beriu ke bedana ka bor but ke balai ke mengibu akhmat ke BCCI ko long ba ke BCCI ka ban penting kena ba kini ki thai samla ki thai yale ka jong ka jala ki ba bu ya kini complain ki bla mi shakhmat ban bu ikani ke ujor persya ikani ke beri kebedan obor kham tambe you coach manager but ya ki official jong ka MCA ki bala persyang ban tep miao ikani ke jingja ki dei ban yo ik jing ada but kan kam dei ban don kan nu ke jing penting ke jing pensmi ba ke jing berngam ki hak ni ke jing ya lenti ban lap ke jing sisa but nakaliang jong seng ilabu ki jing dawa hakmat jong kini gibor la kalong ya ka DGP jong ka state ka jongi la kalong ya ka BCCI ban penting kena bakum gini gijing jakim dei ban janang ni sakmat bat kam tam ru ban penting kena ban lap ka jing sisa ban pensitom mi kibri kibedan benta hakum kini ki kambe an kenang ba nang ni sakmat la don kum kini gijing ja kibri gibesha ngat hakani ka hakum kini gijing ja la ni hakum kini ka pot kinom tiang kinom shong lan kinom shus ngap rekin mi sakmat ban pau lane ban complain ban ujor se kibor ke badai pet namar ba kumbangi mi menta ka jingkeli ka ba borok ngia keren kolong ba balai kibor ke badai pet la kolong ke MCA ke official yang ke MCA mental andriu tili banai balai ke kini ke jingja semla mi sakmat semla pau se kibor badai pet tak haduk menta dang menta katayo ngidang yo ba ka Meghalaya State Women Commission ke Simkam ti ngi ba kadon ke jing persyang le si ban yada ya nur kadon gajing persyang ban ya kani gajing ja ban su penja klep kumtu kadon gajing persyang le si ban tap miao gajing ja klem da pensitom mi kibri bedan bentana ma kumbang ong hi ki cases la ni ki offense yang ka sexual harassment ki ba wan ra jing tieng jing smit ya kham tam ya ki thei le kai ya ki rin thei ki bedan benta kam le kai tela da kum kini ki jing ja onomla ban pensitom mi ki bri bedan benta kani kanang ai men sim kanang pen sluri ki bri ba melien ban le kini kam tingi so ba ka kibor jong ka an la kalong ka BCCI la kalong ka DGP la kalong ki bor ba khamajrong jong ka MCA ki badon hakabor ya ka Meghalaya State Women Commission kumju ko bala simkam so ba dei banti bania dei bantokit but la dalap ba kidon kita kibor ki ba khamtam ki officials jong ka MCA ki ba syong khamajrong kabor ko jong ki la dalap ba ki le kum kini kam dei ban pensitom ki kat kum ki kendon jong ka an khnang ba kum ba ong kini ki jingja kim dei ban janang ni sakmat but ba ki thaya le kai jong ka jala ka jong ila kalong ha cricket la kalong ha nu jing le kai ru kinom sangat hukum kini ki apot ba ki bri ki bedon apot ki sim kabu yaki da ka bale ki kam ki bom ya hap pe mlang salang bat ba ki sha pensitom ru kat kum ki kendon jong ka tapi ni wa pendu mensia mi gi thei ya kan jong kalong ko besisha ba kum kini ki jingja ka ka bakin ai mensim ya ki thei le ka jong ka jala ka jong ni kum gi ong la kalong ha ka football la kalong ka cricket la kilong ha kinu ki jing ki ja jing le ka ru ba kam dei tang ya ki thei le ka simet ri ya ki kmi ki pa jong ki ru la kum kini ki jingja ki ja hatu kan don jing singan mo ya ki kmi ki pa bakin pha ya lagi jong ki khon mo bakin li simenta ki jing le kai shabar jong ka jala la ne wat hapo jong ka jala jong yu da ka ba IT ya ki hapo ka jing pet jing kmi jong kita kinong penya la kilong ki coach la kilong ki manager kum ta ter ti kini kum kini ki jing ja ki wan ra ka jing sier om tangi ki thei le kai ki jong ki wan ra lu ka jing sier wat ya kini ki badang khe dang san ki badang mut ban sim mo ban ya don benta ki kamele kai ki ba per bat kum ju ru ya ki kmi ki pa tingi so ba kani ka jing ja ka baja lomba kini ki thei le kai jong cricket jong ka de bandai kata ka nuksa ya ki ban ya ka banang ni sakmat
baki beriu ki bamut ban shim kabu lomba ki ni ki jingle lomba ki kam ki jong ki nom yo alat ban le te kam bat de ba khnang ban on pen shitom me ki lomba ki kendon jong ka bat ki khnang ba kan long kata ka deterrent ki bong yo ya ki beriu ki banwan na den la ni ki ban le ikum ki ni kam nang ni sakma Mi ba kene ka jing mi ki jing kena mo ka jing sha. Pet uriu sniu tu de uriu sniu ing ong bu de na bar no de na yeng jong ni na mar pa ubri hu bodon ka jingmut ban le kam si ula ban de na po yeng ula ban de na po na baru rek e ka bodon kam ko long ba kidon ki kendon jong ka an ya kita ki kendon jong ka an de ban pentri kam la da ka don ka complain of sexual harassment kam tam e mo ya ki ken thei bri kadi ka offense ka bolong serious ka ba ki bor jong ka an ki de ban shim kam ban tokit ban dalat tokit dalap baka don kum kata yu de ban penshitom ban petngat iki ki kendon jok an ban pha shaki yang kasari ba yang kasari kan bisa ti kum kini ki jingja hot ngilai i lembag ki kot khubor bam de tingi kini gila don ki jingja hakiwe ki discipline lane hakiwe ki sector kom de ya tai kam ya le kan kumba ngi ong tingi so ba ki bor jong ka an ki de ban trikam kat kum ki kendon lane kat kum ki bor ki bala ai ki ki kaan ka don lani kren ka BNS ka ba kren siapang ki offense siapang ki kita ki criminal offense ki ba hak po jong ka ya ka ba sexual harassment ka de way ya ki bala bu hang tu yo briu bale kum kita ki kam kumnu un pensitom lani ka ngo ka nun pensitom ya kita ki briu tingi semua ba ki bor pulit ki de ban shimti ki de ban shim ya ka jing kli ka ban penti kana ba kini ki briu ki de ban sak pengat ki kendon jok ande teng ki bor pulit ku mo pi ki bor ki bah jrong ru namar ke MCA ka Megle Cricket Association la ding ye kren ka Megle Cricket Association ka don lagi jom ki process ki don ki ombudsman ombudsman ki baki ong baki thayale kai le ni kinu ki rang ye ki bayale kai ki bodon apo jok MCA ki la ban file ki complain ki jom ki la ki don ti kum kita ki institution na ni ki badai pe ya kum kini ki jeng ki de ban shim me ka ya ka ki ban le ka ba don kam ban le ten ring im shim le i ba ki bri ki bodon ka bor kam tam ya ka MCA kin le ka ba ki do le de hadu mentah hadu ni clip man i ban ban ya ka jing ya mo ka jing ya keno away lembagi press statement ki bangi i ka ba ki nong kit kam jo ka MCA kia keno away ba manu ba bakla manu badai tingi ngimpa ban pe kata kaliang de jing kwa ka jongi ko long baki briu ki bodon menta ki kam be an kam tam e kum kini kam ki ba persya ya ki kentai de ban pen shitom ki kat kum ki kendon jo ka